Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei iba peit ïa kane ka report kaba dei mynta ka 30 tarik Nailar 2020. Katkum kane ka report ba la ïathuh da ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar India, la ong ba ki briew kiba ïoh pang Covid-19 ha baroh kawei ka ri India kaba tang hapoh ka 24 kynta mynta ka sngi ki don kumba 64,935. Katba kiba la khlad noh ki don 948, kiba koit 78,761. Ka jylla kaba pun tam na baroh ki jylla kiba hap hapoh ka ri India ka dei ka jylla Maharashtra, baroh 7,64,281. Ba ar Tamil Nadu, 4,15,590. Ba lai Andhra Pradesh, 4,14,164. Saw Karnataka, 3,27,076. San Uttar Pradesh, 2,19,457. Kine ki dei ki san tylli ki jylla kiba la palat ïa ka 2 lak ngut ha ka jingshah ktah ha une u Covid-19. Bad lada kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh pang ha baroh kawei ka ri India, mynta ki la kiew sha ka 35,42,733, katba kiba koit ki don kumba 27,13,933, bad kiba la khlad noh baroh ki don kumba 63,498. Haba ngi phai pat sha ka report jong ka jylla Meghalaya haduh ka por 1 baje, la ong ba ki briew kiba ïoh pang ha baroh kawei ka jylla Meghalaya mynta ka sngi ki don kumba 60 ngut. Na pdeng kine ki 60 ngut, 31 ki dei napoh East Khasi Hills District, iwei na South Garo Hills, saw na East Jaintia Hills, hynriew na Ri Bhoi District, khyndai na East Garo Hills, bad khyndai ngut na West Garo Hills, katba kiba koit ki don 14 ngut. Te lada kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh pang ha baroh kawei ka jylla Meghalaya, mynta ki la kiew sha ka 2,343. Na pdeng kine 10 ngut ki dei kiba la khlad noh, 1,049 ki dei kiba la koit noh, bad kiba dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar lane active case ki don kumba 1,248. Na pdeng kine 920 ki dei napoh East Khasi Hills District, 44 napoh West Khasi Hills, 56 napoh Ri Bhoi District, ar na West Jaintia Hills, 17 na East Jaintia Hills, 137 na West Garo Hills, ar na South West Garo Hills, 14 na South Garo Hills, 80 na East Garo Hills, bad 12 ngut ki dei napoh North Garo Hills. Te tang kine, khublei shibun.